Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka White House haduh mynta kalau ong bakam 4 laban wan ra ka jing ya jingsuk hapadeng ka Israel bat ka Hamas bat kadang yale shitom ban yo wan ra no ka jing ya bet hapadeng kini ki aliang mamla na ka benta ka bha kamiat bat ka jing sngan jang ki paidbah nong song snong ka nong ba Gaza bat kumju ru ya ki jong ka Israel laom badai namar na ka thma jang ka Israel ha Gaza ka blas dang ban pen he bat pen por shu shu ya ka jing ya kan at shaki wiki ri marjan bat ka Israel bat kumta ka US kala kan turu ya ka Israel ba ka dai ban yale kat bala banam thau jing ya kan at shu Henry ban wat lat ban yo ikren yesuk bat ban ya bet no bat ka Hamas habaya dai bat ka jing sange thama bat kum juru habaya dai bat ka jing pen poi ying no yaki ba sha ra bor baroh ki barang don hakakti jang hile no Hamas ha Gaza strip ka US kalaong bakadang treshitom ban lek kendo yaki nang yalam jang kiteki aliang mamla bat ban yale kat balaru ban pen kut no kloy ka thma Gaza unong ajing mut jang katanat yada ka US u Jake Sullivan ulong ba ka US kan persyang kat bala ban lek kendo yaki nang yalam jang kiteki atli kiri bat ban monra no kloy ka jing yakren yesuk handai ulo pen papat ba haduh mynta kateka jing thmu kadang long ka batang nasla bat ka bampat ya bet ni menjur tikana kani ka jing kren jong teu he ka US kalong ro tang hadin sisngi baka Israel kala lek ther bom sheki kitam le no Hezbollah she Lebanon namar kata Sullivan ulo ong baka US kapriang sngoba bat ka ai jing Kyrshan purai ka jing pen bet bat ka jing yakran yesuk ha padeng kiteki aliang mamla lada kidan jing mut shisha ban pen keladur bat pen bahano ya ka jing long jingman nang ne shakman habai dei pat bat ki jing yakan at bat jing ya ther bom ha padeng ka Israel bat Hamas Sullivan ulo ong baroh aliang ki dei ban buram yaki kendan an jang ka perthei bat kin kier na ki jing bat ki jing ma ki bakraw shwa bakin shim ya kanu karai haba ajing kren ha Jerusalem ha kasngi ublei menteri katanat kambari jang ka Israel u Gideon Sar uloong bakadan kalat ban penkut ya kathman rei kata kalat kalong tang lada ka Hamas kan pelaj no shwa ya ki Bri U jang ka Israel ki bakala ra bo nado ka basdang jang kathma penban kabalawan ra jing ka Israel bat ka Hamas hadu kini kisngi ban poi syakalat jing yasuk kadai namar ba ka Hamas kampat pelaj tedot ya kite ki Bri U jang ka Israel wat haba ka Israel kala terwai ki jing yakren yesuk dak ba pelaj no shwa ningkong ya kite ki Bri U jang ka Israel